Nagabenta ki khubor baman kasngi pet but subscribe ya u Antor News. Kublai phi baro kinigilong ki khubor bamta kasngi. Khlad no wakshe gaute uba arfu snem kyrta uba shang basa habul dana Maharashtra na kajunyo hard atang. Wakshe gaute ude shipai jungka Indian Army ubla tri tang khandai banai arfu isngi. Bar ula khlad no na kajunyo hard atang hakapor ba udang don duty Hasaichan Glacier. Kadgom ka jingtip balayathu daki bahaying jong u kila ong bakimju penslur na aimen simi u banong shipai namar bakiting. Bat namar ba uday ukun shinrang marwe. Kila ong ru baki jutim ki jumayo u hynrei akshay par umsngap satya yaki namar ba ukwa ban pen urlong ya ka jingkwa ba jingthmu jong u ba unong shipai. Ukpa jong u uyathu ba akshay ulakwa banong shipai na du kapor ba udang syong class 10 bat ba ushat let ban practice ban mare. Akshay ula penrung kerteng yala di haka National Gadget Center NCC bat ula join yaka Indian Army onda ula pendap yaka graduation. Kakmi bat ukpa jong u kilas ngosat bha bat ki ong baki syat keren yu uman la kapor ling baki mobile phone shu kila yathu baki tieng la da jia AA yu u namar ba yu omdon nong pen nong rishu yaki onda kila temen. Hynrei ka jing syap tieng ka baki tieng bha kala urlong namar ukhun jongki ula khlad no ha ka arta ka bakham khenna ong ukpa jong u akshay ubala sanpui snem kyrta bat ubalongru unong ram.